Kiba rit bad kiba duk. Ngi la ïohi na ki rukom treikam ki jong ka. Lada ym siew bill light uba duk, tang katto katne por ki wan ot noh ïa ka bording elektrik. Ka dei ne ym dei pat? Hynrei kane ka sorkar ka la map haduh 129 lak ïa kawei ka factory hangtei hapoh Byrni, ka Sai Prakash. Nangta ka don kawei ka company cement ha Jaintia Hills, ka GUD. La kumba 2000 lak 66, 2066 lak point san. Haduh mynta kim pat siew, ki ai lad. Lada dei ma nga ma phi uba hap siew tang 50, 60 hajar, nga tharai hap shim ram ban siew noh wut wut. Sha kata ka party hana ka ban jop lypa. Ngam ngeit ban ong ba kin jop lypa. Lada bishar na kane ka jingïalang ngi la jop lypa ïa kawei ka party. Dei ne ym dei paidbah? Dei namar kata ka daw nga sngew burom ïa phi ki paidbah, phi long kiba laitluid. Phi wan hangne da ka mynsiem kaba sngewkhia. Bad ngi ruh ka VPP ngi wan hangne ngi sngew sarong namar ngi dei ka party kaba sei ïa kita ki rangknieh, ki rangphalar, kiba bit, kiba don ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ka long ka rynsan ban ailad ïa ki seng. Bad ngin sneng ruh ïa ki namar ba ki dang khynnah samla, ïoh ngat noh teng teng ha ka jingshah pynskong. U kren phi, phi bit palat te. Phi ruh phin kren, ani kin ïaroh. Kham husiar. Husiar ko ki samla kiba don ïa ka sap. Husiar ko ki samla kiba don ïa ka jingnang ka jingstad. Husiar ko ki samla kiba don ïa kata ka mynsiem ban shakri na ka jingshah pynskong. Yn sa bun kiba pynskong ïa phi. Oh, haba ki i ba phi don na ka VPP, kin ïaleh ban pynskong ïa phi khnang ba phin lait noh ban ïadon ryngkat bad kita ki nongïalam kiban ïalam lynti ïa phi ha ka lynti kaba dei. Ka don ka jingud ka jingkhñium. Balei ki khun samla jong ngi ki duh jingkyrmen? Balei ki samla ïa ki khun samla ki jong ngi? Don shibun bah kiba la pule, kiba la dep ïa ki jingpule ki jong ki, hynrei ynda ïaleh exam kim salia shuh. Ban pan beit da ka dor, ban buh beit da ka dor. Kane ka la long open secret ha ka jylla ka jong ngi. Ba ha kine ki sngi, ynda phi la trei shitom, ynda ki kmie ki kpa ki la pynlut ynda ki khun ban ïoh kam, hap pynlang sa ka pisa ban thied kam. Ngin pynduh ïa kata ko ki paidbah lada ka jaitbynriew ka ai ka jingshaniah ha ka party VPP. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi ngin ïaid nangne shakhmat ban pynkhreh ïa kane ka election, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki paidbah kim dei ban shah thied. Ba ki paidbah kim dei, ngam kren ïa une u paidbah uba don hangne, une u paidbah uba don hangne u la sngewthuh lypa, hynrei ngin pynsngewthuh ïa kiwei ruh. O, sha don kiba lei me ni ïeit jaitbynriew, ma dei ïeit tang tu sia jong Ardent me. Ba katu ka VPP. Lei, o, ngi te beh pisa beh, shaba ïoh pisa shata, shaba ïoh spah. Mynne la pynkynmaw da i Doctor Ricky. Ngi ïa shim ha kajuh ka ri. La pynkynmaw da i Doctor Batskhem, ngi pyrkhat tang ba biang ka constituency ym lei lei. Ngi im hajuh ka ri ko ki paidbah. Lada don ka constituency kaba ïoh ïa u MLA uba wanrah ïa ka roi ka par, uba pynbit, uba pynbiang, hynrei uba kren sat ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri, ngim donkam ban hun hangta ko ki paidbah. Namar lada ka ngam ka ri, kata ka constituency ba bit ba biang jong phi ruh kan ngam lang. Lada ngam ka ri bad ka jaitbynriew, phi kiba kamai spah ruh phin ngam lang. Ym dei tang ma ngi uba duk uban ngam. Em, ngin ngam lang. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban kyrpad ïa kito ki bym pat phai sha kane ka lynti. Wat ong ba ngim poi shano shano. Ha kane ka election kaba mynta ka la shai ba ka la don mynta arliang ka jingïakhun, arliang ka kynhun kaban ïakhun. Kawei ka kynhun kaba ong ba ym lah ban pynkhuid ïa ka politics. Ka politics ka dei kaba jakhlia, ka politics ka dei kaba jaboh. Bad kane ka kynhun jong ka VPP kaba ong ba ka politics ka dei kaba kyntang, ka politics ka dei kaba khuid. Ngin pynkhuid pat namar ngi sngewthuh ba ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ban don ka synshar ka khadar.